Nakajingyo i bagi bar jala ki yo ban runglat lan ban wan ban tray hapo ka umyam industrial area bat kabala kelalong menta kum ka ketem jakari jong ki nong lek kam bamman nakaliang ka dorbas nong umyam haka arpo ar tray naitung araja arpo saw kalalet ban kenrai ki kot kisla jong ki nong tray bar jala ki batray haka tega jaka. Hagadi ke jinglet kenra nalor ki noilam ka dorbar snong lai don lang da ki officer ka tanat labor ki officer ka anti infiltration ki pulet ka umyam police station haka bala lap babun hi ki barjala ki de ki bam don ya ki kot ki sla ki babiang habakran sikilat pathai kubor urang ba snong ka umyam uba Stevenson kharkarang ulaong bakite ki nong tray barjala haka te ka snong kila yo rong lat lan sabab palat da ka bakenno ru ba ka te ka jaka kala long penban kum ka ketem jakari jong ki nong le kam bamman. Nolor kata uli thuru dang hakidi ki kendiat banai uwe na ki nong ilam snong la syak tak ti ha we nong tray barjala hakate ka jaka barhaba ki bor snong ki la lek banwat itu barjala utrai jong ka we na ki factory uli thu bote nong tray barjala ula dep ban pet krat yeladi bat pentip ru bo umdan satia wat tang ka we ru ka kot kasla ban pensisha udai na ai bat ong ru bakani ka bu jing ma sikat dei ya ka snong ka thau hadin baging ayo ya ka city manakaliang ka labor department harangkat ka nakaliam juga infiltration la pha sti changi ka snong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection ban one check ya kini ki labor ki batre hani ka umyam industrial area kum ki trai snong i khamtip khamha ya ka jinglong jingman hapo ka snong jungi habidei ba kani ka jaka hapo umyam industrial area ka sukwa ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni labor hakani kasnong jungi kalong lan haduk kata-kata kumba suang ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngilap ong ba kirio boman ani kirio ki brio ki bala don kies na kaleng ka state tinteng kala kalalong kum ka ketem ban ri tengen kani ka jaka jungi kumban su penken mau ya pi dang hakani ki kendiat penai don na pedang we u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka we pat ka factory te hadin begin layo jengtip hadin siteng kenta nakaliang jungi snong lawan wan wat itu brio hadin la poe factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sei ka kot ka sla jong ni brio habangi wat uni brio sumdon tang ka we ka kot ka slaru ka epic sumdon ka adhar sumdon labor registration kumdan kano ka identification umdan kani kabu jingma sibun ya kasnong kamtam ya ki try snong ki bawan balawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahabat uno uba sneo marngi kum kinong snong ngi ki nong ilam snong ngidon hakani kasnong manura ya kasuk kasan manura ya kasuk kasan po kasnong kathau kamtam nam ta ka jingman toy banyada ya ka ribot ya kajat benreu te hakani kasi nakaliang jungi habang iwan ban kenra hot ngisiam ba bun hi labor kimbiang ai kot kasla habang i pai sa ka police verification bagi di ban wara ya ka police verification na kajaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubrio ubala judon kies ani ubrio ba bahana masnio henry umdon uweru bale ya ka police verification kani ka along lupa ba kila penken ya ka an ka bala don lupa tena kaliang jungi kasnong ibu ijing kerpat ya ka labor department lengkat ya ka district council bagi dei wanang penklan su ya ka an ke baladon om ban su penlong tang ka jingwan khanra tang man su pendep rukom lani formalities bagi suan khanra mentala hadin sibna arbana kenja biang kanlong biang huju nak liang jungi kasnong ru ngila ai warning ya kitu ki bomdon ni kot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngihi bat ladang jungi kasnong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khenrai kini ki lebor walada kimdon nakaliang jungi kasnong sasim kata ka action bat ngin penstom ting e yaki bat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka suk kasan kamtam kinong tray ki batre hani kasnong jungi kinwan dagal ti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit na kitrok na hikali kabangi jua jengtip man kapur labat ladang hilap ba nang nei sakmat
bakiwan sitang mit daki kali ne dak gino klam kajing mentep ingi kasnong naglang jungi snong insim da karai kabatage kajing mut hi gajongi adu mene mi ajung mut yaki batang ka tuga online registration kampat biang ngilaong yaki ba pidai ban penbiang ru ya ka police verification ki haban sim shwa ya police verification hadin sa ay tuga online registration mar klam katuga online registration suang fi kalong hum ka katakaan kepadang senjor haduk rata ubreu badan ni ka Aadhaar card wala wan yo registration Aadhaar card ubreu bawan na Bangladesh wan na Nepal usak sibna ranai wala wan yo Aadhaar card apo di India takadaw nagliang jungi ngila ban bhayaki ba kidai bandon bet ya ka police verification nakajaka ka bakiwan Shosho uba Stevenson ulakan no ru bagi try Jonki Factory beper ki badan hakate ke jaka kidai ki badan tangai ke jing thu ban kamai pisa bat kim don satya ya ke jing trai lang bat ki borsnong dak bayat lat ya ki kendon ki bakum kasnong ke ju ai shaki hakapor baki wan ban penthma ya ke no objection certificate kasnong nakapor sakapor ngijuban bat ngiju khot ya ke meeting ya kini ki try factory ba lada warra ki labor sowa pentip sengi kasnong katba kini ki try factory hi ki badan hangne an sia thu epi ka main objective ke jongki ne ka jing thmu ke jongki kalong tangban le khai ban business hakni ke jaka hendai nakaliang jongki ban ya try rangkat judan kanu ru bun sin ki ju ya lat hot ki juwan ban renew ya ka trading license sengi kasnong hendai nakaliang jongki kasnong ru abangi ai ke renewal NOC ngi jubu ki kendon baki dai ban penbiang shwa ya kot kasla ya ka labor documents baro dai tanang takadaw ba nakaliang jungki kimla ban penbiang ya kot sla ka biang bun sin gijualat yang kasnong ru gijulet bet direct support the council ban sim ya ka trading license de nakaliang jungki kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya ka trading license handai ngi subu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya katrit pas ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi pat a ya ka NOC nang liang kasnong aka jing menjor jongka executive committee sobha wat nampat a shwa ya ka trading license Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya